politik sa maulai kala nang songshit ahadien ba ka kurim jong u MLA barim ka maulai uba FS kaji ka kong sarita lengdo kala penbena bakan mi perthai biang hakane ke election om kum ka kertong henrei banyalap na ka benta u kertong ke NPP uba tebor patau ya kani ka rai ka kong sarita rengkat ki sepangut kinong kersan kala penbena ka jingalang ka belong ha plau yeng jongka ka bodon hamolai phut muri ya ka kong sarita mat kinong kersan jongka la pudiang sawa da uba tebor rengkat kinong ilambaran ba jongka parti kumban chupin kin mau ka kong sarita kala airing teng ha ke election ka belong ho arja khat pra na ka parti PDF henry kamshim lapoi shakathong long iba founder strong kaji bala let no new tli kisnam henry kadon ke ka ba mai persam ng sim namar ka por ka bi la let no nimshim ladon syo kani ka slapper thai henry ka por bidang don ilong nong ai ng sim ilong ubriyo bashir hem haki kampen roy ilong ubriyo bashir hem haki egi benta ban organize na benta ka sinong maula haka jingkut no ka jongi haka jingklat no ka jongi ka long ka jingdu men sim sisya yengi kum ka yin kasan nrei ublei ukur ku pendap hi ka jingdon kam ka jongi kum ka yin kasan na ai ka burom ublei namar ka jingduai ka jingdon ka jongpi kum upai lang jong sinong maula na ai kublei kini kapon ya kasnong maulai kut muri rang bat snong idon hangni irang bat dong idon hangni kibala ai ya kini ka permission ya ka bangin pelong ya kini ka jialang ha kini ka ye ka sem ka jongi namar ka por ka balingkot ka ngayo tang thindiat namna ban kren sibun namar na ban ta ka por an shi thu lengkot niyo sisa yaki bateri kini ka kam snong ki balong kinong kit nong bai ka snong ka thau bat kila ai kini ka permission yengi ban pelong kini ka jialang lingba ka jingdon kat lang ka jong ba tibo pa thau iba emha lang simli ki riu dong ba ki long kmi ki khun samla ka snong ka thau ibar ko bai bat baro ibi poi lang ai kuble pi baro opini yo ka met ka set ka baklan bat hakani ka por dan keren no ka phang ya ka jingade bat kani ka election ka bamenta kani ka election ka bamenta ngam chimla su ban mi sakmat amar ka dan ka ka bensin ka jonga bangan nummi su sakmat henry ngan kirsan yanu ka bangade ban kirsan ngalaong ni nga fungu ngam subla su pi ban le kum nong linga apisan henry ngan yetu ipi makini ki badan lang kinong kersan baro ki ongkong it pili ban penki yano bagin let ban aji kersan namar lada penki ban ai ki kersan ngin chu singap kalong blam sanung ngin let sanung ngin ya yung idon kami kinong mi khmat tinakal yang kajonga hinga khot ye kini ki be don lang nadu ki por jong ba founder strong ji nilai pli jingbot adu laisin sausin bat banwan ra ya ka bangin ai ya ka jinge trelang iba tibor pathaw ba injot akini ka election ka bamenta kumay parti na kalyang jonga nanumla bakran slam rei na penta yo phi ba ngidon kamyo nong mikmat bandon ha ka snong maulai uban sa ha ka snong maulai uban kit ban ba ai ka snong maulai idong kaminta nong mikmat onday idong mikmat ki man song sa ba ng kamulay namar ka snong maulai ka di ka snong ka pala he idong kam ya ka jinglong singan ha ka snong lechong banya tre lang ban nada ki pat ba ki dan ka no ka jing e ru inlong ibala kloy indon ka mentim jong ka jing sngore indon ka mentim jong ka jingi yo pat ba namar pat ba ude ka yit kmi ye ki nong mi khwa ka yit kmi ka jingdon kam ka babul ki kam penrai ki babul ka MLS scheme ka di ka ba he apa ini jor apa bidan ni ba founder strong ka ji ka MLS scheme i pendap kuno ban penbiang ye ki nong song sno ki development i wan ra te kungta nakanyang jong ngahi na kerpa i ba tibor pathaw balada pijok pinlong ka jingkur khu ka bakram nang betang snong maulai ki kampen roi ki babuan ba pidi belle
But nganang yamir jinggut ing ang kadon ko may kasnong ru kaba ang nginum tre balik buot ngong ngay thu hai ngong pek kadon kata kasnong ngong em tongin se tre lang kong i ban pinbet pinbiang ya kasnong maulai bro kowe ti nakaliang ka jong nga hinga ay man se me i ba ka jing tre sitom ka jong i ilong kum ba founder strong ka ji ilong kum ba founder strong ka ji ilong nyong siliang khmat ilong kwa bagi nong mi khmat ilong ki ba nyong siliang khmat ni kwa ki nong mi khmat makin dong ka jing e yo pai lang kin dong ka jing e yo pai ba kham ta mi ki long kme ki pra na preng ki jing e ki ba buon nga ngam sim don su pa jong ka yin nga long pa ka ju ko por ka kme ka ju ko por kun ta nga su thu kham ha le don rung kat lang bat i ngai trei lang bat i tin nakaliang ka jong nga hi na kirpa i ba ti gor patha ba phin long ubriu ba yai sha ubriu ba snure ubriu ba snap lan mi ki dok ki sok ya ka im lang sa lang kenang ba kasnong mawai bro kowe kan kim seprang ba ki development ki kampen roy kin boom ngada kusnu komen ru ba ki buat ki nuksa ki jongi ya ki kampen roy ki basa ki jongi pan wanra biang ba ngada su komen adu kata-kata ba ki don na pedeng ki nong kersan ki boong kong i ngi smode pan ai jing kersan ni ba te bor patha na di buat ki nuksa jing ba found strong ji ngom kata ke bo biang tam kata ke bo biang tam mà cái sông lai cái đây cái bài hè thì cung ta nghi đơn cắm thì cái nông bị khmap cái lông đi lông tiếp lông ba và cái lông đi bây giờ xa cái giếng cái trong chi cái lông cung cái giếng trong bài bạc cái ta cái đây cái cầm trong cái nông bị khmap mulai obrom ta ki baro nagar haga por election baro ginong kibaya idri ba tibor udan ya ka experience bau idri balayo bu ini damdan ba tibor kani huwa dabdu kharnai kitam seperti damdan ba tibor kani grip sadap di nawe income atau kadai unegen ba idri sisa de kunta ba tibor patau in kersan teli phi ba phiru pet na kunta kisnong mulai ya ikong sarita balong we ni kilong keme ibalong lu ikurem jong i XMLA XMC jong i iba phone song kaji bam kwa hedor play ya kata kacing ringkat pat kinong ngelam no kersan ki jong i ya kebakilawan na kanika jamit ke pementa ban khot ya banyadan betalang namar baki kwa ban ai kacing kersan na kalian ke kenut ki jong ki na kementa kacing kala kabak idon kam baro banwanra apo kesnong molai ke jongi te basyekran kendia hak baide bat XMLA XMDC jongi ba founder song kaji bampa dua play ide wene ki nongelam ubarat ba jo kesnong molai ya ba ngele i kisnem balalet no ya kacing trekam ke jongi ya ki kam ki babun le nagbenta ban kentil ya karoi ke kiyo apo kesnong molai bi ke jongi pada kepor bilong MDC kata kepor kebaikan ila persang na kabenta ban pet ban kemi ya kebit kebiang hapo kasnong molai konstituensi kejongi ban amtang kata haka jinglong MLA kejongi samsnem kidan bun kikam kipau bat kila pensanam ya kasnong molai bi kejongi da kajing tres tom jongi nanap keren bun ketien kei ke bang skwa benong bagawai ni kikam ki bakhra ko bamai le hadu menta wat kesar selong ka porturu kadai ya ka molai bypass nadu ba ka wan kali ka molai bypass ka jinghen kali hapok selong molai ka duna ba baja kadi na yo jingero na keleng jong ka jela ka jongi ya ka jingla jongi XMLA jongi na benta banwadra ya kali ka molai bypass pada ka jingtres dom jongi ya ka ba i ilale na kabenta ban pen ikitray jaka ban pen kongo ikitray jaka bakin ay jaka banwan ra ikiti ketika ka achievement kabak kahedo kabamai ilatray bakidan bun kikam kabamai ilatray kabang isutan ru ya kecing perkhat ki jungi nam tai khun samla khamta mak beide bakani kecing wara ya ki artificial ta fopo manane kabalanong kawe ni ki manan ilakai kabang ilawanong kabaning kong do hakasar selong na jungi ya ka manan kaba ngiong kala bende ke manan juga klub kaba mai kum MLA tu por la banwara batipun kikam kaba mai ilale bat
day lima kani ka jing ya inti ba ka jing I jonga kum khon sama tu por jing tre kam ni rong ba ka sapoi ban pelong ba hadian ba nilai dan betalang banyak khon nya ka we ka election of sem arjar khatsa ho walang nim sipoi makana ska thongru nadu gitu ki por ngelayo ban butien ban pet iki kam mami lale ya ka ba ngintre ta ka ba kamiak jong snong molai ban hakini ki sedang belenyo kidan ki project ke pemai ila persang man praliti dan rena ka dapat ke ba melaban pedap por ke balala ban pedap na kalian cunga ngala putien bang lala ban pedap kita lebih ke mau gini ka tolong lumane moyong ketika water supply ke pangilayo na ka sarkar khandai pesan kurun ban wara nang ten nang patau silang nam ta kini ki sapi kisnong ki balada na ka jingtumu ban against kam ba hakini sing por mangwan kumba piye I ba faun namar mairi lelam yang harus marjar khasau shopi ba pai lang sangaru banjarap yang next kam ba tu kecing ke jong pi ba faun kan wan lang hangaru ba next kam ba ta kecing ku tu ke yin ba faun na ke jamni baglawan ke kecing sha next kam bangin sapai sekta ke benta ke bagidan kecing tu ke thong na ka beta bangin sakri ya ka snong molai bi ke jongi tetakada panba hakani ke por ke benta wala preng kapor ka bakhendian makanaru kadi ka jamit pementa kalau ka jamit ka ba ngimsdang banwara ya ka jingkla ya ka molai na kadi ka yin jong XMLA XMDC ki jungi na ka benta bangin tengkeladur ya ka snong molai bi ka jungi banga ngalai ya kadi ka chipen report ko mai rilai ni persang ban putin ya kai ka ba ini urong ba male dra pakin wara ka citrekam ka bakut apa ka snong molai bi jungi hagistem ki por benangwa te namar pakapor kam sya bangin Islam kay ka masukwa manong ipi hak bay day bakani ka election ka bansawan kladon ki bako ki balong ba sispa nak sispa ginyo bet sya ka jingjo nga ta kamlong pukta kay ka masukwa manong ipi kindiat hak bay day bakani ka ba ka election ka ba ka salong taos na marja fly nga kenmau denong ya ka jekran lalu dikenmau arja khatsaw nglele ya ka election haga apa kecing yalam nanti jong I FS kaji bangkwa itu play bang akan mau dengang bet bahas nam arja khatsaw hau benai Oktober larang bakla manga ilakot nga sinye banyak keren banga ya kecing anut ke jong I ibaidan nakam taus nam arja khapra haga ni kecing kendu jong abang I na kenal ke kentien ke bawang mai bayong tibor Ginilek umno khatra pinilek ma pinilek manga ya kata kasi bumi khot penekran mai yong nilai do nak chu ko parti ngimpa su penyepra nak taus na marja khapra dengan ngong I tangwe kadang nak rukti nga yong tangwe yong petibor aila chwenga ta arja khapra yele ma pe khatkanda se simte na arpulai nga shem ba kata ketin ke chung I kan saurlong mata na khatkanda nga cha par arpulai ka sabang ngani kata di kecing kerku kebangayon au ni rurung ba wala dongdon su asla pertairu ya kekentien ke pamai kran ya kani nglaju kran ya kilidar jonga banong bang kan mau kekentien ke bai ba fau ni nga but ai nga khatra nga le las sesim yele ma pi khat kendai sesim ti no pi how are flying next cam ba kata kecing kran tu kan so ulang mata how muslim are flying nimpo andre kei ba ni rurung ba matre ka sno molai nga trai lai iru hagiti kipor Suami ledda nang selapatay lai I jngai kata ba ila bani I hanga bangang sa simti ha kacaka jung I banlong kum MLA haunus na marja fulai tetang ni kentien makadiat kubi subuh nam takadik por bang next kem ba kacitri kam lang jong I isawut ki bang ilay don betah ka lengkung nilai election iba ban nombri iba emha assembly belum assembly ni sibat ikongi santa belum kurim Joni ba founder strong kaji bat keyin joni ba pig nom kasam ba hosna marjar fly nimnum dal do jikamen bagin pois katong bagin ora cikla action mulai tetang ni kitin ba kadiat kubay subun kubay sagaru Trilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawalawan kapor ka jingkela Trilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawalawan kapor ka jingkela